Kawai ka Longkmie ka babhabreu ka badai ka model kala Rakhe ka Sngikha Jaka da ka ot ke ka temple kal Bhairav ha Varanasi bat kala ringdur video ya kajing ot ke Rakhe Sngikha ha ka sentum santorium hapo ka temple ka video ka blasa priang beha ki social media lami kajing kentho ka baju na kirunget bat ki Nongialam Niam bat kila pendem ju re kajing le Jaka ka balong kajing penken bat yurot ya ki kendon penya Jaka ying le Niam. Kate ka Longkmie ka babhabreu ka blasa priang ka video jing ot ke Sngikha ha sentum santorum hapo ka temple ka badai ka blatip kerteng ka mama tarai ka badan shimilian ngut ki nong buat ne Nongkmie ha ka Instagram Jaka kalarung shopo ka temple ha ka rukom le Niam haswa ban ot ya uke ka hapo ka temple bat IT ya ka slide ban ningkong sha ute Blei bat kadai ka jing Rakhe Sngikha ningkong Jaka ha ka ne ka rukom hapo ka temple balaja ha ka sni pale baladem. Bakan tho adin kajing syampang ha kajing priang ka video umanat rang ba lingdo ka temple unavin giri ulo ong kate kajing ja baro kade kajing bom snothu hadin kane kajing ja ka ba pen pe phang ki bor penyat ka temple menta kilarai ban khang ban ot bat aike khapo ka temple kawe ka sing Niam ha Varanasi ka khashi videoat Pyrshah kala pen pau kajing Pyrshah ka bajur halor kate ka video bat kal ong ba kate kade kajing pen ken ya kajing long kentang jong ka temple bat kalapen krek banyak da ka an Pyrshah ya kajing lek karai ka bala lek kum kanong Leit mane Blei penban ka Rakhe Sngikha ot ke hapo ka temple ha ka Jaka ka bakentang.